Voice of the People Party VPP minta kasingkat pratarik uno pra hajar pasau kala pelong ya kejian lang pan ba ban penithu ik yar punai ngut ki kertong ki ban ya khon ya election MDC Shaka Giant Hills Autonomous District Council JHADC ke ban salong ho banai jamang jong usnam ar hajar ar pusan ya kani kejian lang penithu la pelong hayau musyang hastan umulong ha kejing don lang ki nong ya lam ba khmat jong ka party kentup yu president rang ba kaseng uba Arden Miller Basayaman MLA uba Bright Starwell Marbanyang MLA na lor kiwe kinong yalam ka party. Nakalyang kinong kran hakani kasingi kilapen sngog ya kinong rem trekam kaseng VPP kata ban sam hong ya ki scheme shakipad ba uba day hok banyo ban ka party ka yeng hakanong rem banyada ya ka jinglong hok ki try mulung bat ban ai ka jingsen char hok bat ka bishar hong. Nakalyang u President Rangba ka VPP ba Arden Miller Basayaman ulapen sngo shibun ki nongrem jong ka seng VPP bat ki rukam trekam ki balong kat kom ki kendon riti trekam ulaong ka seng VPP dan unu uba hakli lat na ka executive committee ka balong ka bor ba hakli do hadian kani ka jingalang lapen itu pai baru ya ki art khandai ngot ki kertong MDC Shaka JHDC ya kiba ka party kala dep banjit sani bha the state election committee baka party kala jet ide ba Isaac Shella nakar party bin wan chene kamat Nagawar Central iba Jam Shaprang Potam Nagawar West iba Batskem Hayong na Amwi Creator Chi i Dr. Assembly Shella Namukla umulong iba Nehemiah Lamare Nabodong bay Nongkro iba Klos Roy Lalu Nanartiang Waejer iba Yuwami Maria Namudop Ladang iba Chanbor Rumbai Namunsu Nanjigi ikong Layawan Jing Hun Krim Bad na Muskat Kanduli ikong Darabyang Muli Siam de lo yan ni. Tomata pi play iki jenis pongot dan mar bang kam kamnya aja kan ngat kepa iki bikin dia syong lo siki. Oh contoh. Sandur. Partika kang berlek bahaya ki betul. Rengi yong tang kan ni. Ngimlong ki bar ruspa. Neraga cinglong priu. Doni ki kap bangile isnei ki betul. Tamatang kawai ka baka Voice of the People Party ka hikai. Lada pi kwa ban le isnei ki betul. Wat chuai kot kubor. Ngim chukwa ba pinai kot kubor ba pilai isnei ki betul. Arajar. Lajar pithe ba po envelope. Pilih ai ki beri ki betul. Pida kot ki nong patai kubor. Ban sendur ban rim video. Ban pen pakum kata ngim sya. Kata kadai ka nong rim ka jungi. Ngikwa ban kentiwi ki betul. Ngikwa ban yarap ki betul. Nengeng wat tat. Ya ki betul ki bapli ki bapi ai jingarap. Makir ki snole ran reha ka bansi. Shim ya kata Bat ke jingil aran Bansa sendur yaldi Namar ladam lek kumtar umyo imak Kata ke jingarap Namar kata ko kipat babi Kindon kita ki jing pensu tu bakla
kadai ka kamram ka jingi ban yai pen kan mau yo pat ba kan mau kumu pat ba kai ka thong ka bangi dan kalau banwan ra ya ka jingkala ka jing jot ka jingi ka MP election ku mangila pun pau kadai tang ka jing stang jong ka jingkala kani ka MDC kemudian bohong kandai kata ke semi final dan di bohong ba ke MP election kandai ke quarter final oh ke VPP kandai job don buram ke quarter final ngin ya kondo ya ban job don buram ha kandai ke semi final nama lagi job don buram sa kandai ke semi final klaim artin ya ke final haus na apupra ngin ra da ke besuk ban ngin I ya ke jingga bagan wan ha kandai ke ri ke ba ke jing ko kipat ba be PE bagani ka sarkar ka persang banong ban pensu thu banglai kipat ba bagani ka VPP gani ka seng ka super shabat kan kamale ban pensu thu banglai yo pai ba nga juang bangalek teleng-teleng abang ikren das ngap bahaya ka jingkren ka jing abang ikren das ngap bahaya ka jingkren namar la hims ngap ha la bandan ki ban yalam baklai la bandon ki ban yalam baklai pi nga kema ka por bang ki persya e muda ngale ki persya e muda ngale tur se sekretariat teladon ki jing syabam ki jing syatit ngaru la syak ruit aka to kasmi hadian nang tu mi uwe rangba wong balai lam baklau ba arden o ba arden ula syek syukur pek menta ka e ke baca kamuda kala tur syakini ki jaka kumni ndai ngal ong ki pat ba nadu ka singi ni kong ka jingi ki ka jingi kalong amban pendu ya ka muda ndai nge ki ya ka jingken turput jong ka muda nyong ka muda kam dei ban tur saki jaka nong kendong kata ka de ka jingi ki ka jingi ngi klemi ki ban amban pendu muda no mentala da ka don ka pamsap hapo DTO lesipi apply license baru ngitip te ka license kabari tang license house pa haksiu license hoja ngelek kenu ngene ki ban penduk no ai DTO neng ngene ki ban weng ni kata ka bamsap na kata ka office DTO nomor kata ni hamban snoto ni ongi ki persya ya ka jingken turput jaga muda ka betur na ka jaga ba sor saka jaga nong kendong ya kata ngi persya ban ngile job bah kata ka jingi ki ka jingi kay mangi rai da ka jing soto ban ni rai kat ki kendon pinian kam jonga party ndan ka da ka jing apa oh lesi laban dan ka jing bamhun na penengit hot jonga party kata ti ka judan lah ka ying sem lah ka committee snong lah ka committee raj lah ka committee balangru ngange doni ka jing bamhun lada don lada shimmi gunu garai lada don khat sanut ngam ngai ba barok khat sanut ngin hun ngin pedang smopa ya gunu garai hendrei habala rai pat ka komiti ngin haban purom ban pedang oh don man gani ki baye pensoi ai ba balai ka parti kum tu mentang ani kimi ini ki khubor balai ngom balai yu ka jayu ka ta parti tiksi mentai ka sang mi ki khubor ong ba ta ka parti kala ya pat ngong kam don jinga pat balai pat kami kum tu ko khubor ngong pi don kanut sipara ngon sangot phim chia mai phim chia dom she dom hi she mai hi pi she ai got khubor MP ngin ai got khubor lei habai dom me mai shi si sem te ka parti lu kan mat di bogom kita ka dor bosong don ki kamying ki bagim don kamban penpau nrengim ong balesi sispa na sispa nye hunlut namar kata ka di ka jilong priu kata ka di ka jilong jonggon jinya linti ka jilong priu